Ngai ku blai pi we ki perlong haka kerteng ka jongu Jesu Kris ka balong ka kerteng halor ki kerteng ki khosiu kindem utulit un plabo Jesu de utrai ngabat ngai ngu utrai bo penla inga sachisin bangan wan banyo ban shakri pi lama ka jingduwai bat akini kita yo ki baladem bat mentahi alai sngi utrai bu ka jing sngo kya ka benta ka Lebanon ngiyo sngo bat ngiyo I dalaki khmat ki badan ni ki TV ki badan ni ki mobile ki badan ni ki ki laptop ki badan la kajong ka bangi la ban yo I ban yo sngo ban tip ba ka jing bethai hapo Lebanon kalalong ka ba shirkai hadu kata bada ki spa tli ki yeng kilashu pralot umdan ai shu menta bat bun ki ba yapru bat chibun ka jingja menta ka ba sngosi ka jingja ka ba kalong ka penkul mar ka snong ka dong bor ka wejang ka Lebanon bat ki briu ki layawan cha surok banyaki ngabat sngo pla bale utrai bu ka jing sngo kya ka donot ka janga utrai wai ka dur jang ka Japan hapo Nagasaki bat Hiroshima utrai pun kan mau ba kadan ka jing pen hab bom u atom bom hakatu kari bat ka jing pen hab yo atom bom kala dan ka jing ja ka ba shirkai ka jing yap de ki hajar bat ka AK ka ba ja kala pen long ba ki brio do kan ka sngi ki kan mau ya kata kimla ban kelet bat habala ja kumta po Japan Nagasaki bat Hiroshima ke ka ba ublay Ukraine ki babun ba ki brio jungu uang ba kelej sa Japan lej bat long ka jingarap long ka jingkyrkhu bat ra ka gospel ka jonga ki babun kimnot ban lej namar ki babun kimnot ban lej namar ba ki tieng han bar ka ba sngosi kalong ka Japan ka penmi yala ujong ublay ka Japan hi borok away ka penmi yala ujong ublay bat kata kalong ba ni mani hadu kani ka sngi ya ki tiar ki jongki kata ka dei ba make in Japan bar ka ka tiar ka ba wan nang to ka dei ka tiar ka bada bhashisha bar nga kan ma por dang khna habang ile tiar ngi wat be make in Japan ki tiar namar ba ublay shimyo jaka ublay ubaim uba shisha but ki brio kim dan por ka family kim dan por namar ki be shaka nam ka buram te utrai ai ka ne ko kubor bangiden kam ban duai ban yasa ne ka banta ka Lebanon ba ublay unpa ki brio ki ba shisha ki jongu but ki brio kin long lakloi ban lej ban ra ka gospel ka jongu utrai hoi don ki kristan shibuna po Lebanon ki don ki we ki nyam hapo Lebanon hanrei katkum ka jing sngo ka janga ublay bu ka jing sngo kya ki lej ban pen roy ka kam mission day ya ka jing ka jong utrai day ka no ka banta nganum bishar hangta hare utrai wa ka jing sngo thu ki lej naka namar la pha ka balang ki la pha ka ministry ki hanrei ka duna palat ka jing shisha banya thu shaki shapang ka gospel ka ba shisha shapang ka jing ka jong Jesu shapang ka jing yap ka jong Jesu kini ki snem balada kilalong tang kin nyam ki rukam po Lebanon ki kristan ki badan hang tu hari kane kala ka por kala ka ya ko ki ba bangin duwai ngin yam baka Lebanon kan long ka jong Jesu ka Lebanon ka ka jong Jesu ngi don kam banduai hoi nginum la ban lej na malada ngimdan ka jingkhat utrala shim bu yang ban lej chata dalele nginum la ban lej ada ngilej ru kan ja ki ka bas ngofi hanrei ngangai utrala bu iki brio ki jungu ban pha ak tu kari tongin duai bangin sha jingit bangin duai ngin pen red le din ka por bakane ka Lebanon hi borokawai kan dei ka jongu Jesu compare ka ri ka wai na padang kiri ki bajur ki jingbam sap ki bajur ki jingle ki bashir khai hanrei kane ka ya kane ka snam bakane nang ni shakmat ka dei ka jingot ka ba kraw ba baki brio kin rai ka gospel kinya thu siya ka prathai bau Jesu din nong pen im
Jisu de nong penem utrai udai ka jingkermen ka jungki utrai udan kalawai ka batam na kabanta jungki. Tonginya duai lang na kapor na kabanta ka Lebanon. Ko pa jingi babeneng hakerteng Jisu ngawan na kapor. Ngawan ban aingu yeme ko pa. Bar nga duai ko Jisu ba men pa ki breu ki jongme ko tra Jisu ko pa. Baraba ki let akane ka jaka ko Jisu. Kin kren ko trai ka ktin ka jongme ko pa. Ka bar ka kubor ka badai biang kin ya lap ko pa. Ka kubor ka badai biang kin ya ban hikai ko trai. Bar ko trai ka kerteng jume kan runga ka wai ka rumpai yeng jong ka snong jong ka ri Lebanon ko trai. Ka kerteng ka jongme ko trai kan ya rung ko pa. Ha ka wai pagawai ka rumpayeng ko try. Kani ka por, kani ka ayam, kani ka sngi ko try. Baka jingot kaladay ko pa. Baki men sim kiba kodor ko try kini itu yeme ko pa. Kini itu yeme ko Jisu kiba bon kita kiba mani. Kiblay kiba yap ko try. Ada nado kani ka sngi ko pa ngin duway ko pa. Ngiyakot lang ko pa. Ba men pa ikibriyo ki jome ko try. Men pa ikibriyo ki jome ko pa. Kiban late ko pa. Baki niyo ban long ko try ka jingkyrkhu ko pa. Baki niyo ban od ikimen sim kiba kodor sa kaima ka jome ko Jisu ko try. Kiniyo ban yan lam ikimen sim ba kodor sa kaima jome ko pa. Try nga duway ko pa. Nga kentang no ko try ka Lebanon. Baro kaway ka ri ko pa. Nga penbana ka Lebanon. Kadai ka jong Jisu. Ngai ngu yeme ko pa. Ngai ro yeme ko Jisu ko pa. Ngai ngu yeme ko try. Ai ki kamba kinja ko pa. Ai ki kamba kinja ko try. Ai ko try ka gospel ka nyorung ko pa. Om tanga ka rumpay yeng. Aka jingmo jing berkat. Aki tet snam juki. Aka jing ring men sem juki. Aka jing snow to ka juki. Aka jing yo i ka juki ko pa. Bar ka Lebanon. On pendem ya ka Lebanon. Aka kerteng ka jome ko try. Kani kiri ki por ki ayam ko pa. Bangin long kaway ko try ngin yam. Haki ko siu ki jungi ko pa. Nakabantakan ni ka ri ko Jisu. Baca sisen ko pa nga duway pi basim benta men kurku ko try ka ni kapor ki ba duway ko pa nga duway pi ni kapor ko Jisu ko try nga duway ka jingkot ka jingkya ka jingklan nga duway ko pa ka jing sumar ka jingeda ka jing pendap ka jing penroy men kurku ka liang ko try ka yo ka kot ka liang ka met ka men sim ka liang ka jinon kam baro men jubab ko try nga ingu ime ko Jisu kino ki badang ka jing shita makamet ha kertangu Jisu nga penbena ka jing penkya. Pediang ni kapor ha kertangu Jisu. Ha kertangu Jisu ngi doang ipan. Amen but amen. Lara pipat pediang utrai. Penbuat na dian jonga kani ka jingduwai. Ong kutrai Jisu. Maap yanga. Yaki pop jonga. Baro sait kuit yanga. Daka senam jeme. Nga pediang yeme. Unong penim. Ka mensim jonga. Ka met jonga. Utrai. Ka jingim jonga. Nadu mentaka sngi. Nga day jongme. But me day jonga ko try. Hakertangu Jisu. Amen. Duai kani ka jingduai. Pinlong ki khun ki jong ublay. But ublay unri unsumaro nyadai pi. Wanum pech kano ka balong ka jingkermen. Uni ude ublay uba ula ban penkela si klimat di ki baro. Shen pinsayos ngau shibun ki kubor ki babha. Wanum do jingkermen. Pinsayos ngau shibun ki kubor ki babharu. Pilayos ngo ki kubor ki ba penting bros ka tuipi. Ada ngej ru ikane. Baka don ka jingkela ki kti ki jong try. Ublen kurkui pi pi. Haba pi duai. Haba pi kohnguh. Ika ibu try wang. Pin ot ika jingot ka ba kraw ka jingim jempi. Ka ingka sem jempi. Ublen kurkui pi pi. Kata Jisu. Amen.